Baha. कस्तो ब्याड लक आदरणीय दर्शकहरू खत्म भयो यार मान्छे त कोही थिएन दुःखद यस्तो छ दर्शक uwei mau ba ulah habat ulah tenra halor kawei ka bos ka badang ieng harut surok hapo ka Jagannath hapo Nepal namar ka jingkelon kendau ka ba kynsan ha kane ka jingjia don baklat la ne ba mensau kalong ka bakamen ba ka te ka bos kalong ka bathli ha ka te ka pot ka bala pelaj da kispa ngut kibriu na ka jingyap la ne ka jingmensau ka ba ishyrkhei war la da don briu hapo jong ka te ka bos hendai uteu mau ba ulah pralut ya ka te ka bos baro namar ka bor ba ka jingkhia ka ba har na cerong खत्म भयो यार मान्छे त कोही थिएन दुःखद यस्तो छ दर्शक